public hibara kinang page bikin kesan jong channel usangat uperta. Nilai ya sisni hadin baka jala kala rai bakala penmi yaki san khanangot kinang mikmat kayung dawa thau ai ka jala kata hadin balai nyau yaki buat bar ki pai ma kila ai ka rai menin kesni. Hoi kesni ke wei pak kesni hadin baki pai ma ki le shat kle kemen ki le thai ki le jeram maka jing shat ke kemen nak jing job jom ki kertong ki jom ki. Ke kemengil ini ke result kembala dan lu ke exit poll kalau pau baka Seng National People's Party ketika Seng kebiak budia ki MLA kabut nangta ketika Seng United Democratic Party ke bajop khat wingot ki MLA hani ke kot khobor juga kita duduk ki headlines ki bapel ki bakai sepangka election menanggasni nangta Seng National Congress ke yo sangut ka Trinamool Congress ke baki let's say ki kampan lengo namar baka exit poll kalau penpau baka yo bun bat ka Trinamool Congress sungkat ke jingarap juga aipa kala terus tambah dari ke job tang santeli ki seat ki bubuk dari kata ki longka sang thamai ke Voice of the People Party ke job sangut PDF wat HSPDP tang mar R kenjuk kontop ru ya ka BJP tang A ke peninang ne baka BJP ka sa komju naka election ke balong ajar khat pra ka HSPDP ka sa ai komju nak ai ke job ajar khat pra bat ka ba hiaran de kalong kasang PDF ka ba la job ajar khat pra saumut ke meni nen ka job tangar mut tinggi nengi nyapek nginam ne keren dia kata namar ba ka jeng thau sarkar kadang ya kadang long matasi ke je kendu je ki parti ki bafe lagi ke muka banong han ke por kalong maka di kasin ka banengkong akan jelam khlaya maka ni ke jeng kelumar hakasni nyobut empat juk hamja ngala life of snam ngala cover ngala thok khobor ka kam election na ka je nyobut ka kam na ka kipor baki ya thabut ngapat julak bakan don ke jingja ka bakum menin ka singi kata ka bala mi ke jeng kelumar kat hadu bakal don ke jing yak beri hang ti apa mairang konstituensi ka bo beri ula khlat no ka jing kelumar menmit kalau mi ke jing thang kali apa DC office Eastern West Kasir district bakal don ke jing set penma na kali jong kipulit ti hadu mentang yang patip uni ubakhat ukhat nak daw ayu nama lara ayu siapa senior stal ban postmortem nak betip law khat ak jing set kuli jing kipulit na usia ukhat ak pobu mare maktaku ke kali nama kidan bon ke kali ki bayai nak tega serok nak bakan mau ke national highway ka balik nama rang siapa nang stone apa kadon ke DC office kali ke serok ke bon kali bat kadika janmit wah ka baki kali ki ba juki ketong ki ba job election ki hiar sharom shane tinggal patip kai kadang ber pelong menu brio pot klat tendai ka nginyapek pat kadau bari baki mi kini ke jingnya kuluma hakasi thabut ke jingnya artati ke jing bom shai hakabedi baka jing yo yikibut napok marang kai ke ba ngalayo punya keren bikin ngilam jak sen kongres kalong ba hakasngi nyobut kimi tam kita ki vote mo kai ke ba ki vote baki nyau ka tam na kai ke ba ki pai ba ki thep la kalong ha ki VM na ni kalong ha ki poster balat kata ka dei ka ba ki batai ki nangilam ja ka sen kongres ha ka jing kren nang ta dan ipet ya po soraru ka bamut nang ta ka Shila constituency namar ba ka Shila constituency ka headquarter ka dan po sora na nyobot po sora ang sora handai ka ji kluma ka dei ba po ka Shila constituency ha ka ba kalau dan kajing bam syai apa kadai bakal nyobot tekat kum kajing thu joki pai ba kina kersan ki badan ha kadai ka sngi ha kasi nyobot apa sora civil subdivision long ba hadir radat nyau ya ka rong ka khadu la penmara na ka tumhung na ka mai ba ka kertong ka sang NPP ka kongres ka puri ka tam ya kotong jang ka sang UDP ba balajit senrem te ka ega wajah hadir katapan la karang don sukaron wan nyau nangim tip ha ka ki pat ba kem shai la pendapat bala job u ba bala ji syndrome te kata kali ke baki snow na ka baki pat ba nang boot in na kinang kersan ki dan ka te jaka kani ka jing bam shai kani ka jing bam pan suthu ha na kalian ya punya election kala penbitar kala pen artate ni kinang kersan joka NPP le sige ba ka te jaka ka bang i dan baki video ki balang viral kila ya kawang mau kila ya katu ka office sang tu sakawai pat ka jing bam shai ka bajang ne po shlong kalong ka bedi pat ka Melim constituency ketong jong ka sang VVP
officially yang ba iram khat lai vote hawa roni leng do ndrei ha ka jing tho pat dan ka ba pa ba iram lai pu pra vote ndei ka ei ka ba nakalem jong ka VVP mlem kala ai ka jing ujor kala ai ka complain sha u CEO ba di ba nyau biang ya ki vote kadau kalau ka ju hi ka malang pa merang ha ka ba ki vote ki ba thap ki pai ba bat ki ba nyau ki ya phe kadang ka jing phe ha ki vote ki ba thap ki pai ba bat ha ka ba nyau ni ki IVM ba ki poster balat te kini kem shai bat ha ka jing khon ka ba thamet ma kum merang ha ka ba men ba utam tang sis pa san bat apa melim ha ka ba baru ni utam tang khalanya ne lai fra vote nyim shai ha na kalang returning officer pun shai kabu ka jing artatin kabu ka ikai kabam shai nang ta ki pai ba te kum kini ka jing ja ki wara iki bam sultanat akan ha ka history juga election apa makanya ngam kamal on menne ngam pat jukan ma bakin dan ki jing ja ki ba kum kini ki ban pen artatin ki pai ba wat hadu ka sni ba nyobot la penerkam di ki IVM kabaki ki long ki besuk ban nyau ki mun jing ke por mun sha balik lagi balat pepa ndai balik pat bagi rang ni jing ki ba kum kini na takadau ka tran election po ka jala makhlaya kana pan pek ha kana pan examine ye tadi balai begini ki jing ja ki bi ki kum kini kat hadu ka bala penlong pa kan du ai ki musim ki ko do kada bala penlong ba ki kali sarkar ke chahan lesin na jing baklai bare ngathai na kaliang tu CEO ba Freddy Khargon ba pensyai saka jelah ka bidi bar kini ka jing tam ka jing memia tali kembala ong di ki kandidat ka jing memia tali ki board ki bathap bat ki board ki banyau nang ta hanya po shlong hakisnam ki balada arjar fra arjar lai ajar fra hakapor banyau buat hakasngi banyau board kurtong ba kumnu uba khamsam ban mi na ka jaka ba nyobot man penbana ban lephana asal ka jong sansi kha arsteng shibaje ulabi bak sabut ter ki bakhamadi nrai menen kasni ka je nyobot ukurtong uba la penbana uba langsung tikna nadu ka po khat wi baji kum ukurtong jong ka VP na po molai uba bright star marbanyan nadu khat baji la tikna bola job nrai udong yo mi na jaka ban nang tanya jaka counting center hadu ka po lai baji kajing nyobo kalung ka slam ha bat ka ba sngo kulumar ba kam shai ka ba shai hakini kisnam ki bala deb hande ka sngo kulumar ha bat dena ta kadau ki babun ki kertong ki ba job ki ba mi na accounting center ka ba po polo ki ba mi de ko por jan mi bat kat ba kena po sectionong kalawan ka por ka jela da kemdum bat kalawan ra ka jing sakut kali ka bajur kembala ja hakal lenti bandai na marting mobil terta chadu station po nong krem habangi ke begini atau pengiran hang tai ansya lebu ya kita KPS system ban penbena nak kata mau ki pai ba kino kasan ki babun ki wan mas ngap polo ta ta lotam kata ndrei menen ha polo kajanya buat kalaya ska round ka basau nakalang ka PS system kanang penbena sya ki pai ba ya ka round ka ban ningkong bat ka ba khambun ka basngu syutia bat ka basngu biria ha ku por bat ka basngu bi kalong ba nakini KPS system iwa di penbenai ka jung yo vote jiki kandidat la penbena penban syapang ka bam mo ka jung bam ka ba perkre la ka menta kita ban ngile sngaulu lomba ki PA system bala perkre da ka election what yiki officer what yiki nam trai ki badi man dan accounting center ki badi ka kamar penbena tang hapo dan di ban syua kontak na po jung ka accounting center la penbena pai ba la yo sngaw syapa ni yo sngaw ya ka jung kulma da ka jung memyak baik akabedi bakan ka jeng yang nyubut tekadi ka baka tanat election ka haban pet bha ban ka sarkar ka ban cimti thamai ka haban pet bha spang kani namar bakal don kutu ka jeng jah po merang tan la ka daw ka jeng bam shai ka kom nyubut ka wan ra ka jeng yap yo ki bri ban ka jeng du ai jo ki kali ki badir ki mar ki mata jong ka sarkar